Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kajengmi gikan rum kenram hapo ke karkhana Sakhambari Ferro Alloy Private Limited kebadan hakasnong Riwiang West Khasi Hills District bat kajingkhang talaya kini ke karkhana lakalong da ke borsnong ne da gikan hun baper kamdai syu kebadang ja tang hagini gisngi handai laong bakala juyai ja na kapor sakapor bat laong ru babun ni gijing ja kimi tang namar kajing bam ya bed bat kajing bam ya hun jongnu de jongnu dang haka khalai terik ulber alja opsan la sakhiru link bagi video gi bala saphyang haka social media baga dorbas nong rubiang kalalai ban khang tala noi ka karkhana lingkar ka jinga don langru ka kunhun jongki nong pan hamar haka ni ka karkhana ya ka bala tep kum ka supplier association ka seng jongki trai bagi nong nya trok bat kiwe kumta ban tep ya ka daw tan rai jong ni ka jingja na kalyang jongki kattu kat ni ki nong lung kubor kila persang banyak keren bagi bor penya jong ka karkhana handai kala kentaj ban ai jing penshai ne wat ban kentho Henry Hadian la shuyo banyak keren bo soda jong kasnong rubiang uban w yaw penyang hakabaw lapan pau baka jinglek khang talai ka karkhana da kasnong ringkat ki pajba kadai namar ka jingbam la jong ki bor penya jong ka karkhana ban penbiang ya ki jingdon kam jong kasnong kat kum ki jingyakut baki jingyate so skular nadu ki por bo minchwa ban penbiang ya ki jaka ai jing sumar bat ki weide ki kampen roy nalor ka pun khu ya ki jabo jaban Palu soda lapan pauru kat bagi bor penya jong ke karkhana kimla banyak penbej bat gedor basnong ringkat kinong salan mar ya ke karkhana on ompat syak satya ban pli handai ke thmei khubor ke bai jan bat kini ke jingja galai thu baka daw tenrai ke bapelong ya gedor basnong bai ya ke seng kinong penhap mar ha ke karkhana kalong namar ke jing pen slam jing bor penya ke karkhana ban siudap ya ki bil lani ki pisa bai mar bakan thup yu duyong uranga umaulen bat kuwi ya kabala kenoru bagila bande ki mar bala shukhayi be an hapo ka karkhana amla ru banlen baga jingjaklia bat ki jabo jaban ge bami na ka karkhana Sakhambari Ferro Alloy Private Limited kalakta hadu kata ye ki pajba nong songsnong bat kumju ye ki saudong saukun joka mei maryang bat kini ki sinjam jong snong rubiang lada ki penan kam hok shisha ya ka bor baki ikhtiar le se ka long jingmen to ye ka snong borok kowe handai lada ke jingja kan chuai long kumbala ja ha ki por baladap lesi kan chulong tangkum ke jingsha penon kam ha ki badan de ki wei pa ki jing thumu ne ki bakwa banyo jingmen toy shimet te hapani kong aso bani athu ko bani kong ka de ba umdon mano bawan khang ye kane ndrei kane karai la shim hi da pro barsnong rung ba ki pa jing pa ba tu snong hi borok ka wei amar ba Kanai kamdai syu tang kakam keman ale dai nadu ke basdang bang sopo hedu put ba ado basang kamla syu ban susngap dala ki jong ki skor ya ke jingut ke jingnam ke bala sakta na kene ke factory yang so bani thu ni kong ke bala po hedu put ka dai hi na ke jinki sting jong factory marman kapor kum ki soda ki bala no ki tenmen jongi ki bala ai na kong di usi ba ka jing long sidur cisur ki jungki ba kila ay kene kunusi banwan bu ye kene ga Sri Sakhambari Ferro Alloy Private Limited ka ba dana po kasnurugan tingin per kha ka jinglong sida jung kini sodar ki alai no ba na ba ka jingdon jung kini ka factory do se ka bakwan ra ta karoi ka par ka kuit ka suba ka jung ka ka jungi dai kalbana ye kisnam ba ke jing kene kandu se kandu ha kene shnam ka jungi te mangar ku sodar ubadang simti ka kam sodar mutana sisnam habang awat ti punya ikni ki baro kadai ye kecing bakla jung factory amar kat kun kecing ete haga public hearing hau kapatari ko apel ara judge pau ba ka public hearing akan syai ba nadong syadong ba anono ka factory ko wan bu ye ka factory hakini ki jaka hakini ko shin ka thau kadai ban le khoj suba kum dei ban le kham akor ka ban pelaj kini no ki jakhlai ndrei hakini ka factory kum kaban surbe da kasnam ka thau hi baro at least ba alai lo ba pen kenya kata public hearing ka ba nadu ngan kreu ni kong ya ko mani kong kma jungpi ki no khobor ba ke jingom la sha jungi kasnam ka thau ka de ke jingbom ki snap ka jing fly lai lan ni fly ash ba bi na tedam jong do yo de rawan paru ka jingjot ke jingpe ki jing kisem ki jungi hakni ki benai telang lata tang sularang ka benang ka kit unify ice nang ni ka factory
tak kejingwan yo kali ka kit Unify Ice kawanra yakin kisah berjungi kebapan long jabo adu kata-kata wat kayin kasemru kelajar adu kata-kata kitin kipalabam sarang lut baru kitin de wat kayin kisemru karung lut keneka pupum Unify Ice wat ka kiujaru wat ki ter kita ru baro ladang peni ka jing sisya kamu bapisatif dai kita ki baro ngilong ki besya dik sem baladat dai hak ne ka tuti ba mentah hak ne ka Sarai tarik minit ke ba sim nak ni kesenjam ban pi no da kata kabur senang ba patri ka kisting ko dari kling jungi akan kami bang likhang ru nilai kunti ke badai yang sim na tum no kata ke jing pen mansau itu kino tre ndre ngi da wai ka hok kom ka senang ka thau ya bang ngi da wai ka hok nun pun power kata kabur ban yele ka kabur met ndre yele ka kabur ke ba mangiru isudon kam ke ba de hok ban ya ki na mata ke jing to jong senang ka thau dekat kun ke jing ate ang neru ba naklin ke factory kalau adu pastang ke kular ba kontu ke factory ke dei balon ban ai kam ajam ke snu kun tau dekat kun ke jing kran hakne agreement blate akashnong ru la kran shai ba kasela pikwa ban yu kopi na kanere us ai kopi chepi ki no tok bor ba kila ada kran shai yang ina duk pastang ba yaki kam bedang labat tre ki kun shnong ba ki kase ke de ban wara na shaba kata ko ko point ke bang ida da bekra Andai haba kan ka poin ke jing ekran ru naklin juga factory kalapun kenya kan yakan do andai ko andra kan ban kin tre ki bana bar wat ki kasih bala pakin da kam kin ai tre ki kasih dei kata ka poin ke ba kamosan ka we ka deu ba hakini snem ka linyo ke jing kularu ba naklin juga factory ka kular ban ai kita ki school adai ban ai ru ya kita ka sob center ka we pat pe jam ta ka poin ka khia jo kan ka snem ka thang bakularo ban ai ta kimadan lekai football ki babiang po sno po thau kata ka development ba ka factory ka mata ka ban ai kini kisnam opta ka sno rubiang kam ta kini satu di kisnon ki ba kini kisan sonar ki bala ai kini kisnon fi na pasdang jut kita men itu kata ko ba deh kini ki paro man bangi kerpat ka factory ka sikudo ta ji kerpat adalah mi ka ji kerpat mi man ka for ka office dai ka cukup datang kata ji dai kita sesuatu wat kawe lu dai ki ai ta kawe ka tulung kala ai lu kata don suburam factory kala ai ngi kata kawe bakil ai ka dokan hol dai kata kan patbiang ngi na marba katun ke jing ate bakti makin biang nu paro dai kata ka poin te kumba na ka ne ka shti ke bangla yo na ka clearan na ka sarkar jet na po sarkar kini ke bala ular ba na ka ne ka ara jar kandai spa kandai punyo klor nakane kamud ba 100% nakane ba ka factory dan kat ka sarkar ke bala ai kane ga license ba nakane ka pisa ku kabade chis pa so punyo klor tami ai sabana kane ka pisa kade ban thai ke jingrap ka ba kade ban thung ding hakini ke jakat bedang hapa po ki 10 kilometer ba kana kane ka pisa kade ban penlut bana kane ka pisa ru kade ban ai ke jingrap kam tam ke snu ka thau ka ba kam dei ka try ju kata ka factory ke badon po ju ka snu ru kena kling ke junga su ke tu da bumtahi ya ba dei bat kini ki bana jem ni met su bari baj ben chesin ba kade hi ke jing pan ka factory ba op ke jing pan ka snu kun thau dei haba ka jing ni ke jung ki ru ki ale ban se ki la ru ba ya po ya kami mariam na banau ni pai ai su telah pentuj hakawa ru yang ke ba kasi nakakmat ke jung ki media la pa ba share ma pa share kane nama ba kum kat kum kumlata na ka pollution ru ba kim dei ban lailan Unify Ice hakawa namar ba kalong persya ya ka anju ka sarkar dai makir kum burok ki pentuj lailan Unify Ice du ka waru yang ka bala pesnidur nang ni rejecting ru yang sadu siti sarum ka mod ba Unify Ice la yailan hat ni ka waru yang ka basya kata ya bun ba ka jimutoy ya kiru shimet ki badan ni ki siap ki barok ke ba nak jitu Unify Ice kim la matun kam shu siap ki jumki kena kling ko jo kum sodar ni tu na kum tahi don ki pat ndai to nakiling junga kum sodar na kan shai ma jumki ki media barok ba ya ka kam ke bang la sim ki du paj ba ban khang te ka jindawa ka jungi nakiling jo kashnong hi ba aswa ba free beng ya ni ka factory kum bang la khang ha kani ka khalai tarik ba aswa ban free ku ikane i kerpat ya ki bor jumka company kam tam ya utrai jo kani ka factory ba de naresh utrai jo kani ka factory ba chapan pli kane udi ban khode kren suai ka do barsnong pengkat ba de kine malik di bala ma supply umar
namar bahkan kimalik kini ka fopri kama manian masuk supply umar jungki hende ngekerpa dak jungi ke dobas nang yete rangkat bar kita ki supplier paro basya ban pli ke de bar kun kuchwa pada ke ege jinawa juga snong de man pendap kat kum bolokula om ke jupla dak tin de ka kam de ban le